Kali khlem engine tang ba. Ba kyntroiñ. Ngim donkam engine ong tang dei ka wire suda. Ym ta ba. Ïa ang ki paidbah ba ïa peit ïa kane ka mini jeep na ka sngi baroh baroh la poi la jagrot. Ka stand mynta kane dei ka stand auto. Mynta la dei ka stand mini jeep. Ki ko iktiar ka spot to jingshna. Ka jingbit jong u ba shna beit. Hey, apa nak perang? Ban na kane ma, ki samla ma, por film ma. Shoot video na kane ma. Tayar ibang. Apa nak perang? Ada kane ma, film lah. Ah, rang, stress. Si, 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 ngadu, bro. Cuma phi ne? Handsome hai, kum handsome kali kumta hi la. Ring dur. Nadien rok kumto. U bait shapoh rok kumto, kraw jong ka te. Peit, ki nongpeit, peit ne, sbun bah hi peit. Wan mini jeep, ïa bi la long kum wan ka actress. Eh, kane la long kum ka actress Bollywood jong ka Meghalaya ba. Mane actress ruh imat nang bun fan jong kane ka mini jeep de. Tu engine. Engine kam don engine ra, kane ra. Don nang battery. Ready battery. Don um ra. Very good, bhai. So kumno ba halor kane ka mini jeep phi wan peit hi itynnad ne em? Itynnad ne em? Nang jor la. Peit kita ki nong dei doh na te ruh peit ki la ang ba nang kren re ba sai palat ka mini jeep. Da pynah pyrang. Ha? Ki ang wan peit ki. Ah, ba itynnad ka daw. Nga ai jingkylli pat. Ki ma ïa na ang jubab shuh ba la itynnad palat ïa ka imat. Kali khlem engine tang ba. Ba kyntroiñ. Ngim donkam engine ong tang dei ka wire suda. Ym ta ba. Tang wire suda. Ym donkam engine. Tang battery, ïaid motor, ïaid motor. Ïaid motor ong tang battery suda, ba ka wire. Sna u pro. Kane ym te um rom long buh ba te to te ym long te um. Te um kane. Habuk ne um te ne ym long na ma ka hit. Katu te tang ban lait tang ban ïew battery ban klik battery.